Ki Khubor Ka Bate Se TV. Phah University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki brio ki bawat Bniah ki lap, babun ki brio ki Shna ye ki phone lane ki laptop jong ki brio, ki jutu ye ki Jingtip bari jong ki brio, hakapor ba ki brio ki pli ya ki security pen Phah pet ne Phah Shna haki. Ki Nongwad Bniah ka University of Guelph ha Nongba Ontario jongkari Canada. Ki lap ba kani kerja, namar ba kimdon ki rukam trekam ki bala ban yada ya ki pajba. Ka jingla jong ki nong Shna ban le kumtay, ka dayru namar ba kimdan kita ki passcode ki baklan, ki bala ban ajing yada ya ka phone ne laptop. Ki lalap ru ba ki dor, ki email, bat ki jingtho message, kumjoru ki jing post ha social media ru, ki don jingma. Kumta ki Nongwad Bniah ki la ajing mud, balada ki nong Shna ki Phah pli ya ka phone, ne ka laptop jong pi. Omday ban sya bakin ra sya kendong, ne sya ka kamera bamdan brio, lada ompat khang yaki. Kila penkut ya ke Jingwad Bniah jongki da ka baong ba lada ki pajba na ladi hi ki husiar ki nong Shna ken omla ban le kat baman. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat ki bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongki pajba nong bam nong di pat ba pinyo ka Jingshah naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba pinyo ka license pila ban apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi Pilaru banyak kendo, yaki designated officers lani food safety officers, ke badan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya, latno tang ha is kasihers. Pila ban letbed syak office terekam Jongki ke commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya. Nakabenta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi, daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India.